Mynta ka sngi ka dei ka sngi ban buh jaka ha kane ka jingkhwai khabam lashai ka sngi. Te phi lah ban sakhi ïa kane ka video ka jong nga, phi lah ban ïohi ba dang duna shaba palat kiba wan buh jaka haduh mynta ha ka por la 3 baje ruh. Te ka dang duna, te sa peit ïa ka video haduh ba kut, te phi lah ban peit ba kan don ka lucky draw ruh lashai ka sngi, nga la buh hapoh screen, haduh 12 lak uba nyngkong un ïoh ïa ka prize da ka song pisa 12 lak. Te sa peit haduh ba kut ïa kane video bad phi lah ban wan lashai ruh ha kane ka jingïakop khwai khabam. Te tang kumta, khublei shibun, sngewbha like bad share ïa kane ka video khnang ba ki paralok jong phi kin dup ïohi ïa kane ka notice ba lashai ka sngi kan don kane ka lucky draw kaba hit na kiba hit tam. Khublei shibun. Wan duna bha. Peit, wan buh jaka. Ai, tang khyndiat minit peit. Peit, mareh re. Duna wa de. Mareh re. Peit, ai. Tang 40 ngut, 50 ngut peit, ym don. Peit, thylli jang jang na ki pung. Peit, tang 40, 50 ngut. Te wan lashai mo, paralok wan peit, jaka dang kylluid bha na bynta jong phi. Te namar ka dei tang ka jingkhwai khabam, te phi lah ban wan lashai. Phin ïoh lut ïa jaka ba hapdeng ruh mo. Peit. Duna shaba palat, peit, duna shaba palat. Ha. Peit hangtai lei hajan kjat khlem pat don mano mano. Tang kine hi ki briew ba wan buh jaka mynta peit. Te wan shibit janmiet lane lashai mo. Kane ka dei ka pung kaba lai peit. Pung kaba lai. Tang wei ar lai saw tylli. Peit mo, kane ruh ka dei ka pung kaba saw hangne tang wei. Dang best jaka ba best bha. Hangne jan dukan sha ruh peit. Duna bha wan buh jaka peit. Peit. Nang don tang hangne jan umkor. Khyndiat peit. Shatai bun bha jaka. Kane dei ka pung kaba san. Kane pung ba san dei, pat don mano mano peit tang bun jaka hapoh. Jaka 15 ngut peit. Peit mo ngan ring kham speed. Ka pung kaba san hangne tang wei. Hangne tang ar. Hapoh 15 ngut imat nga da peit nga ïa kane ka pung kaba san. Te ka pung kaba heh bha, peit hangne tang wei. Ka pung kaba heh bha, hangne briew ba wan buh jaka dang duna peit. Ka pung kaba saw ruh kumjuh peit. Kane ka pung kaba saw ruh peit dang duna shaba palat peit. Te la khet palat ki da wan imat la thait ban wan buh jaka ruh. Te phi lah ban wan lashai mo. Paralok wan. Wan khwai wan kmen hangne ha Kynshi Mawphanaiñ peit. Duna shaba palat peit. Peit paralok wan kane ka pung kaba ar. Peit kane ruh dang bun jaka peit. Wan lashai mo, wan lashai lane shibit janmiet ruh jaka dang kylluid bha bha peit. Kane ka dei ka pung kaba ar. Peit. Oh, dohkha tlum. Ma. Pung ba nyngkong lei te da bun ba bha. Sa doh tai. Battery low. Te peit. Oh, duna shaba palat. Peit hangne don tang saw san tylli. Peit. Hangne don tang ar tylli. Kane ka dei ka pung kaba nyngkong. Peit. Tang hangne pdiang la don, pdiang khyndiat.